Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka Gospel katkum u Mathaios mynta ka sngi, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 1 haduh 12. Ka kren shai shaphang ba kumno u Ïoannis Nongpynbaptis u la aiti ïa la ka jong ka jingim, namar ba u ïeng bad pynshong nongrim ïa ka jingim ka jong u halor jong ka hok bad ka jingshisha, ïa kaba u Syiem Herod um lah ban pdiang ïa kane, namar ba u kwah ïa ka nam bad ka burom. Kumta u la shim noh ïa ka jingim jong u Ïoannis Baptis, uba long u briew jong U Blei, ba pynphriang pynbna ïa ka khubor kaba bha, bad u ai ka jinghikai ïa ngi iwei pa iwei ban im halor ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ngi duwai na ka bynta ïa lade, na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki hynmen ki para, ki para marjan marpa baroh, ba ngin ïoh ïa kane ka bor ka jingkhlaiñ ka mynsiem ban pynshong nongrim ïa ka jingim jong ngi kaba ha man la ka sngi halor jong kane ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ba U Blei u ïai kren ha ngi iwei pa iwei ha man la ka khyllipmat lyngba ka sur ka jong u ha ka jingïatiplem ka jong ngi. Ha kane ka sngi ruh, ka dei ka sngi burom jong u Ignatius Loyola Bakhuid, u nongseng ïa ka kynhun riewniam jong ki Jesuit. Ngi duwai kyrpang na ka bynta u Kpa Bakhuid bad ïa baroh ki phadar, ki sister, ki brother jong ka jingsyllok jong ka seng niam Jesuit. Ba U Blei u nang kyrkhu kyrdoh, u nang da nang ri, nang sumar sukher ïa ki, ba ki kam missionary jong ki kin long kiba seisoh na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad ba dap jingkyrkhu jong U Blei ïa i Viveka Larissa Pyngrope, ïa Brian Wahlang, ïa i Ïasuklang Mary Dkhar. Ngi duwai ba U Blei nang kyrkhu kyrdoh ïa ki man la ka sngi ha ka liang ka met bad ka mynsiem, ryngkat i mei i pa, ki hynmen ki para kiba ha ïing ha sem baroh. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta i Nancy Mawrie bad Catherine Kyntimon Lyngdoh, ba ainguh aidem ïa U Blei ba ki la ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ba U Blei u nang theh ïa ka jingkyrkhu kyrhai na kawei ka por sha kawei ka por. Ryngkat bad ki, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingaiei kaba ngi la ïoh ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba kito baroh ba donkam lem ka jingduwai ka jong ngi, ïa kiba la wanrah ïa kine ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka jong U Blei. Na ka bynta i Father Nolibar Khongshun, i Bah Valerian Kharpor bad ïa ka ïing ka sem, ïa Brother Paul Makri, ïa Pras Simli, Catherine Kyntimon Lyngdoh, Yunalin Lawai, Bah Matthew Umdor, Arisia Lyngdoh, Aiselis Lyngwa, i khun bad ka ïing ka sem, ïa Cecilia Kshiar, Lantila Warshong bad ka ïing ka sem, Elias Kharbikhew, ïa Rose Kalla Kharsanoh, ïa ki khun bad ka ïing ka sem, ïa Wansuk Kharkongor, i Felika Nongbet, Marbakodor Nongbet, bad ki jingthmu jong ki, ïa Rikynti Mawthoh, Bah Wanhunlang Khriam, bad ïa baroh kiba donkam lem ki jingduwai ka jong ngi, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom, ba kin nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Bad ïa kiba koit ba khiah, ba U Blei nang da nang ri nang sumar sukher ïa ki man la ka sngi. Ngi duwai ha U Blei ruh na ka bynta ki mynsiem kiba U Blei la khot noh sha lade, kyrpang eh na bynta i Thomas Kharkongor, Chriso Simply, Edmund Lyngdoh, Junita Mary Lyngdoh, Beatrice Umdor, Ambrose Brownton Kharmalki, Sylvester Kharmalki, Matilda Diodora Mawkhiew, Iphilian Suting, Arlene Khriam, Wanlamphrang Khriam, Promise Khriam. Bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ki jingduwai ki jong ngi, ba U Blei ha ki jingïeit ki jingisynei ki jong u un ai noh ha ki ïa ki jingsngewbneng ka bymjukut. Ngi pan ïa kine ruh ki jingduwai lyngba ka jingsait lem jong u Ignatius Bakhuid, lyngba ka jingsait lem jong ka Maria Theisotti Bakhuid, ha kane ka sngi Saitjaiñ ruh ba ngi kynmaw burom ïa ka kum ka kmie jong ngi iwei pa iwei. Ngi pynbeit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu ki jong U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki lait ki let, ki jingtlot, ki jingduna briew jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki riewngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ka jingduwai bad ka jingsait lem jong ka Maria Theisotti bad jong u Ignatius Bakhuid, kin ïada bad btin lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, bad ban kyrkhu kyrdoh ïa kine ki jingthmu bapher bapher jong ki hynmen ki para kiba la wanrah ha ka duwan ka dupar bakhuid jong me, ba kin urlong ha ka mon bakhuid jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.